Hadir ke jingwan ujumai ba haus nam khat pras ba khandai punyo kilong shwa jong kasnong terna daga jingyo I jingai ban sok kalat kawan na kabenta kilong din ki bakin ria asnong syaka jaka ka bakhamlong madan ya ka bla tip kum kasnong terna ka badan hakalenti ban lech shela bat kani kasnong terna kan sadap shispa arfusan snam nadu palasengnya ka Habaya kran berkilat pathai kubor uba Andreas Wansai ubade usardar ka ilaka terna serdarship ula pentep bangsnong kan sepenlong ya kejing rakhi ya kejing dap shispa arpsan snam ha ka nyo tarek unok pra arjal arpuar bat halor kene kan sadan ru kata masa lek kemen ya ka blatip kum ka second living root festival arjal arpuar ha kene kejing pen kre ya kene kata masa lai trei lang bat ka Indian Tourism Shillong ka Special Purpose Vehicle Society Shillong ka Office Directorate of Tourism Sarkar Jilla. Ina kalian kejonga kumu sedar juga ilaka dan hang ni ban pensyai kandiat widi batka wei ka benta berkata kalong ba ka strukturna kan sedap sispa arsan senam kejing kenria senong na ka senong ka barem ha ka senong ka batmai ya ka bandin sa rakhi kerpang ya kata ka sispa arsan senam ha ka nyotrek jong benai di semua mentau senam di akabedi berkeni kajing karakhi kajongi kendiat ngecukwa ban pensengopi ba kasnong terna kadi kasnong kebangi jio so bana barok koi kari kasi jentia ya kajing ruspa kajongka akabedi berusok pai kamdan usok yantra di balai kadi kasnong ka haban ban poi pat chakadi koi kasnong ka ba thamai daga senong ke bagi ka ulterna ke barem kade hadian jong ujumai ba bolajia kasnam khat praspa khandai punjau di haunu senam ba kadon kejing kalaga ba sirkai ha ka ba kadon kejing tua jong ki jakasa jong ki yeng beriu kejing pra jong ki yeng kisam ba kejing kala riat kala sharing no kita ki jakasa jakasyong jong senong ka ba de nang ni ba ki beriu na katu ka senong ke barem kisdang ban ya krino ban kiu kham seneng ha koi pat ka jaka ka ngidan menta ka di banyong ka song terna ba menta ka thambai ya ka ba in sarake chispa fasnam di hangni kisdang ban kiu nambar ka ka jaka ka ba khambiang khamlo madan bat ka kham janru chakali kawan ha ki yo ki hat ki ba ki julai ha ki tu ki por di kunta ki di ucapan yon syong ban sa ban penlong snong ka sa ha ka ni ka snong ka menta ini sada min rakhi karpang ya kani ka sigi haka nyotari jong nu na di semba kata ke jubli ke jingdap sispa afsan di na kalian ke jonga kum ukli nong sensia jong ke ilaka nga simru ya kani ke kabu ban penpa ka jing sungo ya kilong dien kibala kilong dien kilong shua man shua kibala trish tam kibala penlong kat ni yang disenong bahkan long ku bakalong menta ngasoban ai kijing sngu karpang ro yakini ki nong trei kam snong kam thao ki sirdar ki wadap bat kumjuro ki bla khlano haswa bat ki nong trei kam snong kam thao bat kumjuro yaki bedang don menta bedang ya trelang menta ro hapo kasnong kasaba ki kam ki pepet ngasoban ai kijing su karpang nam tajuki kijing yano senyang ki ketika kediang tikaman bat kajing ikit lam yuki kalong korban peloy kisnong hadu menta kumba kalong kumni bat nga simru kare kabuban apit syaki parana kisnong badan haki jaka pepera kisnong kita ha ki badan chapana kisnong ba kin sobha ban ya simatalam ban yawan ni simanta hakani ka jingrake ka bakarpang jong kisnong ka bang sispa apsun senam ke jubili ya ka ba ngin sa rakhi hakan nyota rek jong nai di sama halo jong kani ka phang ni dan ti program ko per ni khmi dan tiru ba u chef and star brom jongi unwan man play kani ka festival ka jongi nang ta pade kindon hoi na kaliang jong u local MLA jongi iba malajit ko pa sundram bare MLA brom jongi ro ini dan lang hatu kasi bat katu kani ki invitees ki bade na kaliang jong government te hakani ka program ko jongi ngin pen i ki babun ki benta ha ka jing don ka jungi lengba ki jing kerhu jong ka ni kamera mau ka bangi ngi la yo
Berarti kinang simbeta ki bon bhang to kidon ki kena skul ki ban pani ki traditional kila banlong kino ki drama kila banlong kino ki jingruai ki ba base ki halor ka tradition ki jungi banang ta kawai ka ba kham la ka bangile matau snam kalong ba ni wanra ru ya ka miss living root ti hakane ka miss living root idon ikong risi saya mai yang ni ibadi we ni no isi benta ki babon ki benta nga banong ka film bat ki pat ibalano senyang sibun ha kaliang na ka benta ki khon samla ki khon ki te ki jungi makin yo ikilat kamai ki jungki ha ki benta ki bopher kon kanda living room mau dia ya ka banging kwa ban shim hang ni ki de ki khana ki ba khat pras nyam shanek tiki judges hamne ke bandai dai manga nga recruiting trisi basai moi but in mercy great mercy lang tenai dia hakan ni ka contest tingi ngin kandan ka screening online ki forms lu ken long available online ken saai tharai nai ken saai ken long available online tiki khata samla jong ka than chala chhi constituency kila ban pai online ki form but submit lamba phone number ngin saai te kandan online screening dia ke ai ka ba ngila ai ki details hai ki forms ken hab le kat kum kita ki ram ki catwalk sini ka dress code kum no ken hab bring ha ka video ba ken hab pha how tau number tena kita ki khana ki bala submit kita ngim jit ar phongwut kita ki ar phongwut pada ken yo ban wan ha ka to ka link ho ka to ka jingya le kata masa ken yo ban wan hang tu ha kata ka venue ngin sa ai kan dei hai dia ken sawan ke ar phongwut ken yadon tena kita ki ar phongwut pada kadon ka casual round kan dei tam ke introduction round tena ka introduction round pada kan wan saka traditional round pada kan di ka question round namanta kita ki shiphongwut tidak dapat ka traditional round pada ngin jet sanwut kan wan saka formal round tena kita ki sanwut pada ngin sa jet line pada kan kinon job tiki subtitle ru ni ai ya ki we ru unta